Khubor ka Pyrthei TV. Lawan Rashapi taka Good Shepherd Educational and Charitable Trust. La I admission nagam taka MBBS, BDS, BHMS, BAMS but QA. Bantip kamania phone haki number khandai nyo sao san hnriu pranot but khandai pra hnriu lai san ar hnriu iwe khandai pra. Ki pulit jong ka Lumding Jri Police Station kila khot hajar your Vice President jong ka Neutral National Youth Movement uba dan lang nong bri halor ka jingkran jong u ha ka jingalang ka balalong ha ka arpho lai terik unai wing ar hajar arpho ar ha ka shnong mukro West Jantihes District ka baula Birmingham ban thau seng le no namar ba ka sarkar kam shim la shimkhia ban a jingyada yiki pajba ki basong ki basa ha khapun ka jingkran jong uniu nongyalam ka HNYM ka di hadin ka jingsha siat yap jong ki riu pajba ha ki pulit ka Assam hamukro da ki phawmut ki khot jong ka Neutral Youth Council kila Turkensan Secretariat ban persha ya ka jingpen slam jong ka sarkar ban pinyo ya ka jingdawa inner line permit bat kumjuru ban pendrung ya ka tin khasi ha ka khrnet ka bapra jong ka riti sanchar ka ri India kaniga seng kalatur Secretariat ban pensawa jamru ya ka sur baki persha ban wanra ya ka lentirel ha ka di Jylla kila pensawaru ya ka sur jongki da ka baperta ha ka por bawan poi ka kali jongki menteri sarkar lamar ka jingtlat palat jiki bor pahara ki khot jong ka Jaintia Students Movement lambat ki nong shong shnong jong ka shnong khanduli ki badon kumba ars pangut ai kila thom da ka bor per kila yorung da ka pasuk shadu sha phalau jong ka office trekam u deputy commissioner bat ha phalau jong ka office trekam ka Jaintia Hills Autonomous District Council ka JSM harengkat ki nong shong shnong jong ka khanduli kila yai procession nado na petrol pump wa gate terter lingba ka surok ba yaw musyang shadu sha DC office but district council hadin ka jingakran but u deputy commissioner uba BB Solia uwa he shnong jong ka khanduli ula penbna bakin pinsange shwa shitayo ya ka jingekhi namarba u DC ula kular ban shimkhia ya ka jingdawa jongki ka full bench jong ka Meghalaya High Court kala hukum ya ka sarkar Meghalaya bakadei ban panjingaram naki pulit ka Assam bakin wat iki kerteng bat iki jakasa jengki senar ti dawyong bean bat yaki tu ki bashna yaki coke factory bean ha ka Jylla Meghalaya karkum ka hukum bala penmi daw Chief Justice Sanjeev Banerjee but Justice HS thank you kayeng bishar kala ong balada ka Jylla ka don shisha ya kamon ban pindo ikam khayi bean yaw dawyong ka dei ban yatrelang ban khenran naphang ban lap yaki badon kti ka High Court kala ong ru baki batrei dawyong ha ka di ka Jylla kidei ki barit ki barya handai la penya ya ka kam jongki da ki briu ki bala bandai na bar jong ka Jylla ini phamantaj ki Khubor na Kylleng ki benta jong kari ka Governor jong ka Manipur ka Anusuya UK kala kendit ban yoi ya ka jinglong jingman jong ki briu ki bala pensa ha relief camp ka Governor kala let jingo ya ka relief camp ka badon ha Northern Birahari College ha Kuntrak Pam ka badon ha East Impal District kidan arspa khnai phunriungut ki briu ki basa ha ka ni relief camp balalam baga sarkar kam shim la penbiang ya ki jingdon kam jong ki briu hangni kumta kala hukum yo Chief Secretary jong ka Manipur ba udai ban penbiang no marmar ya baro ki jingdon kam kala len no senyang ru de ki tiar kitar shakilong ying ki bahaban phetkran na ki ying ki san la jong Menteri rang badu kari India Narendra Modi lapan pau ya ka jingsngokmen halor ka jingpen kre ka India ya ka Chandrayaan 3 mission bad ula ong baga khatsal tarik Naitung kandai ka sngi sa kan mau ya kari India hi barok away ka Indian Space Research Organization kalapan her ya Chandrayaan 3 ha ka sngi thoding ha rocket launch vehicle Mark 3 na Satish Dhawan Space Center kabadan ha Srihari kota ha Andhra Pradesh kumban shipin kan mau baya Chandrayaan 2 lapan her ha kan riu tarik unai lor jong usnem ar hazar khat khandai handrai amshim la sei so satya kumba ka India ka khmi lenti umodi udan menta ha Srihari kota pan sakhi daladehi ya ka jingpalai ya ka Chandrayaan 3 mission ka Arunachal Indigenous Right Forum kabadai ka kunhun jagi jat riu lom ba pher kabadan ha ka Jylla Arunachal Pradesh
Kila dawa nak Sarkar India bakam le setia ban pentrikam ya ka Uniform Civil Code ha Arunachal Pradesh. Kajing dawa jongki nak Sarkar ban pelan nak UCC kadai na marba ka rukom im jongki brio ha ka te ka Jylla kaya pher baklebang nak rukom im jongki brio ki ba im hari thor. Kumta kam ya hap setia ban trikam salonsar ya ka UCC ha ka te ka Jylla. Ka Sarkar West Bengal kala dawa laispa san poklur tingka na ka Ministry of Home Affairs ka Sarkar India bakade ban siu ki jingpulun jong ka Sarkar Jylla na ka banta ki shipai ki ba ka Sarkar India kala pha sha West Bengal ha ka por badanglong ka election panchayan. Karkum ka hukum jong ka Calcutta High Court kala ong ba ka Sarkar India ka hapan siu ya ka jingluksan na marba ka jingpha shipai ha West Bengal. Ka Sarkar India kala pha iki shipai jongka bakit syong ha West Bengal nado ka arpo artrik u Naitung. Ki Khubor na Kylleng ki benta jongka Pyrthei. Ka United Nation kala pentem balalap hadu prapunyaw tali ki medyam ki bala betem ha ka jo ka jaka ha West Darfur ha Sudan. La suba ba yak te ki brio la penyam dek shipai jongka Rapid Support Forces ka baya trailang bar ki no aram. Ka Darfur ka dek away ni ki jaka ka bajurba ka jingakan an ha preng ki ar kan hun ki shipai. Ka UN kalai thu balalap nengkong lai punyaw tali ki medyam ha ka arpo trik ujulio bar kham hadian pan alam sa san pau tali ki medyam naka jo hi ka jaka. Haduk menta ki dan arlak lai pupra hazar ngut ki brio ki bala pet krat na West Darfur bakla poiwir syachan. Menteri rang ba adu kari Narendra Modi lai kundu ya ka menteri rang ba adu ka France ka Elizabeth Bon hanong ba Paris bat kilaya keren ya ki babon ki mat ban penklan ya ka jingadai hapdeng kari India bat kari France. Modi lai kundu ru iki babon ki hek Sarkar jong kari France bat hadin kata on ya kundu ya President Emmanuel Macron ha Elise Palace. Ki doktor ha England kila sedang ya ka jingi ki jongki da ka basangi trikam. Ka jingi ki kala sedang na ki doktor kena ni ki junior doktor ki ban sangi trikam san sengi kenti. Ki nurse ki nongnya ambulance bat ki nong tre jongki tanat ka koi ka khia kilawan banya snok tilang ha ka ni ka jingi ki jongki doktor kena. Nado ka arpo tarik pan kin sedang sa ki doktor na ni ki consultant. Ka jingi ki jongki doktor ha England kadai na marba ka Sarkar kam shim la penkiu ya ka tulop jongki wat la kladep man pensngau syaka Sarkar nakapor syakapor. Kumbah nyaw hajar ngut ki doktor na England kilakwa ban wat kam no syabar jongkari na marba kim sngau hun syo ban tre halakari na marba ka tulop karit palan. U President jongka United States Joe Biden ula penbena ba u President ka Russia u Vladimir Putin ula syarem thma ha ka Ukraine berkepasak menta kalong ke badan kam ban khot no syakami jingakran ban penkut no ya kathma. U Biden lakran ya kani hakapor ba ulit sya Finland kari ke barang syu penyesot thmai bat kani tu. Ka Thailand kam shimla la banjit yang menteri rang ba du jongka hadin ba nong yalam jongka Move Forward Party upita shimla yo ya ka jingbun pat ha ka yeng darbar ka ba san spa ngut ha ka lower house but arspa san pangut ha ka upper house. Upita la yo jingkershan tang naki lai spa lai po sangut ki dukhan ka yeng darbar. Barkani ka peni ba umpat yo ya ka jingbuan pan. Ka darbar ha Thailand kan longbiang na syamta yo bat ka Move Forward Party kan persyang sa sisian ban ya tunjuk bor ban yo ya ka jingbuan pan kenang bakan yo no yo menteri rang ba do papura. Ka Iran kala kentan ya ka jingkeno jigi dukhat jongkan itu persya ya ka da ka bakeno bakala yarap da ki tiarthma ya ka Russia ban herthma ya ka Ukraine. Ka embassy jong ka Iran ka badan ha Brussels kala kentai war ya barok ki jingkeno bat kala ong ba ka Iran ka dei ka babat iki kendon an jong ka Pyrthei bat ka ri ka babat iki soskular jong ka Joint Comprehensive Plan of Action kumju ru ya ka UN Security Council Resolution arhajar arspa like way. Kidukhat jong ka dito kala keno ba ka Iran kala pha tiarthma sya ka Russia bat la labru ba ki drone ba ka Russia ka siat sya Ukraine kidai ki balashna ha Iran. Tikito kilong ki Khubor hakimat kimat mentakasni. Khubor.